Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakut kasuba kadeka wei kamat kabaki nong mi khmat kipat ba nong song snong ki thrang dek dek bandon henrei lada phai habun ki jaka Ïohi baki Ñiut ki ner kilapen tuot shaki wa duit nakaliang unong tho khubor jong unong san Hima henne kasngi ulai I ya ka jing the Ñiut harut jong kawa sherpi kani ka jing the Ñiut ka ja Hakhmat jong ka Ïingdorbar Thawaiñ kabadon haril bong hakendong jong ka kenro jong ka Khyrdop banrung shaka Ïingdorbar Thawaiñ Shibun Ñiut ki balathe klem da perkhat badla dawan uslap kani baro kan tuat syakawa shirpi kajengkeli kami Hato kinong mi khmat ki balet bawan lingba kani ka Khyrdop banlet syaka Ïingdorbar Thawaiñ banishim benta ha kani ka dorbar mangtingka kimyo imo ya kani ka Ñiut ka balalang Hato kinong pet jong ka Meghalaya Legislative Assembly kimyo I ya kani bat ka e kasin jam kabakin le ya kitu ki bathe Ñiut ha kani ka jaka Kinong mi khmat ki yakren banwan ra ya ki wa duit ki bakhut basuba ki telong ki bakhut henrei lada kum kani ka ja manu banshim ya ka jingkit khli Hato ka sarkar kan shu pet kai kan shu snap ne kan shim ya ka sin jam ka bating ban pinshitom ya kinu ki bale ya kani